khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Na ka bynta ki jaiñphong, juti, tiar ïing bad kiwei de ki jingdonkam ha ka dor kaba bit bha, wan sha ka Ïew India kaba don ha Mawlai Nongkwar. Ka ïew die jaiñ second hand ha Ïewduh bad ha khrum ka jaka ïeng kali Jaiaw ha Motphran ka la kham pjah namar ba bun ki samla pule na ka jylla bad kumjuh ruh na kiwei pat ki jylla ba marjan ki la leit phai sha la shnong. Hashwa ban wan ka khlam jingpang Covid-19, ka ïew die mar second hand ka ïaid bha khamtam ha ka sngi U Blei, ha kaba ki samla pule ki ju kiew sha ïew dang step ban ïoh ïa ki mar kiba kham bha bad kiba itynnad. Haba u nongai khubor la ïoh ban ïakren bad katto katne ngut kiba kamai jakpoh da kaba die ïa kine ki mar, ki la pynpaw ba kam long shuh kumba long ha ki por mynshuwa, khamtam naduh ba wan u khñiang jingpang Covid-19. Ba shu batai lem khyndiat. Ka long kumno kane ka ïew? Palat. Ka duna te tang ba ngim bat se ban wan ka wan da ka duna ruh. Ngin da ïoh tang khyndiat ruh. Lada ngi pep ruh, da ngim ïap corona ruh, ngi la ïap thngan. Te ngim bat se ban wan ka wan. Ka ïew ka long kumno mynshuwa bad mynta? Ngi i ba ki khynnah ruh, ki bun kine ki khynnah kiba sah shabar ruh ki la leit phai lut, kiba wan pule shane kein. Te kum ki Mizo, ki Naga, ki im tur ki shah ïew bha. Kine ki jaiñ second hand kein, ki don kito ha. Te mynta ba ngi i ba ki tur kim don shuh. Te ka long kumno? Ym lok ïew ki kein, da ki ïoh don bok ïoh ïa. Kum nga lei ba die jaiñ khyllung, i don ba 20, i don ba 50. Te da die iwei teng teng la sngew. La kut tang ha bai kali. Namar bai kali ruh ba leit ba wan la long 40. Te ki por mynshuwa ki ka long kumno ka ïew, ha shi sngi shi sngi phi kamai katno? Ani ban nga te ban heh ngam heh da kata te, ndu mynshuwa ruh nga namar ba nga dang duna hi ka seng kata. Tang ba long ka la pher bak te. Ka la hiar bha mo? Ka la hiar bha. Ka la hiar palat ita te. Kum kita ki daw ba phi pyni lem ma phi ka dei shisha kein. Ngi da sngewshem shibun ka jingduna namar ba ynda ka dei ka por ba ki don ma ki, ki la wanrah ïa ki paralok, nangta ki khynnah klas na shane ruh ki ïa kynduh paralok ïa ki shen, te ngi kham ïoh pyllait kein. Mynta te shibun da duna shisha shisha ba ka ïa ka ham. Nong kham ïa ïoh ba kane na ki khynnah ba sah bar jylla nang no. Long ka shu long ban ong ba ki la don khleh lang te ka la don ka jingïarap kein ban ïoh die lem ha ki, hynrei te long ki briew la jong nangne ruh ki bun hi kein kiba ïa wan jan man ka sngi hi, khynnah leit klas, ki tymmen, ki khyllung, ki rangbah, ki ruh ki bun ki rangbah ruh kiba wan wad na ki briew la jong hi shane. Katno i trai ka jinghiar trai ka rukom. Ani ban da kheiñ te phi ba mar shiteng ruh ym jin shuh ra. Shane ka la long ban lai pawa, shi pawa ka jingdie long shi pawa, lai pawa ka jingduna mo. Ka la duna bun shisha. Phi lah ban ïa pynmih pat mynta ha ïing sem pyndap. Ani kumta kan ba katba mynshuwa te dang ïa sngew long kham kylluid kein, mynta pat te shu la ïa long byrti hanoh kein. Hap im ha kata ka rukom hangne bym banse re ba ym dei kumno. Kat ka jingshisha te kat ka rta jong ngi long ngim dei eh ban da ud ïa kita kita namar ki khun ki la heh. Kine kiwei kiwei kiba dang kham ïa rit khun te ki la ïa shem jynjar shibun shisha hi.